Rangbah duh ka ri u Narendra Modi un sam ïa ki symbud jingpyrkhat jong u sha ki paidbah ka ri bad bar hi kumjuh ha program Mann Ki Baat lyngba ka Akashvani ha ka por 11 baje lashai ka sngi. U Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi u la wan phai sha Delhi mynta ka nohphai sngi hadien ka jingleit jngoh sha Poland bad Ukraine. Ïa u Urmi 1 uba dei u reusable hybrid rocket ba nyngkong eh jong ka India la pynher na Chennai da ka Space Zone India ryngkat ka Martin Group. U Myntri ka Sorkar Pdeng u la khmih ïa ka tnat Ports, Shipping and Waterways, u Sarbananda Sonowal u la ong ba ka tnat ka la rai ban pynkhlaiñ ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongleit nongwan lyngba ki duriaw, ka jingïada babha ka miat bad ka roi ka par. Uwei na ki nongtied ba tbit ha ka bol lieh u Shikhar Dhawan u la pynbna ba u la shong thait noh na baroh ki jait jingïaleh cricket ha international bad ka domestic ruh kumjuh.